Tashisin pat nakalian juga balang kejongi ngapriang sngewbha barang ai Blei pi baro lang ak kerteng kapa dan bertam kapa tiang tam kejon pim Yesus Kristus pi baro ak perlok mat ki parmai bait ki jongi mani ko ki balang ki bapak ini Bible study lyngba kan YouTube channel jong Balang Presbyterian Pohkseh. Yosam ya chaprang mat kanika jing sakri jongi yo Blei. An khot no shwai ki kon Samla jong Balang jongi. Makin yalam haki katuk ani jing rwai penraham mensim. Blei ba krau ba pula ha baro par ban la le de ya ki kam jong me Blei kam pula long kan jeng ai ma me ku Blei tang mar we hi be ju ma ki pop jong i ma me ku Blei tang mar we hi be ju ma ki pop jong i be ju ma ki pop jong i ding ba la jong i ma Blei ni rem is why to pen ma na lo jong mi om kam ba la ya ni ba po pan ma ban sna ma mi ko Blei tang ma we ki e ju ma ki pom jong i ma mi ko Blei tang ma we ki e ju ma ki pom jong i me ju ma ki pom jong i ai ba ki so ka jing ai ki kam ba pa jing ni lu Blei kin nang pen prao ka nam jong u ha birthday ba ha bon nang u ma mi ku Blei tang ma we ki me ju ma ki pom jong i me mi ku Blei tang ma we ki me ju ma ki pom jong i me ju ma ki pom jong i Dublin Kyrkhu ini ya kan kejing rwai lang kejongi lyngba ni jing rwai penraham mensim. Dublin Kyrkhu ru ya pi kon Samla jong Balang kejongi Blei yo pan shimbanta pa pan yalami lyngba ni jing rwai Dublin Kyrkhu ya pi ru baro lang. Tonya poinas ni shakan ni kebenta manginia shashkon ni kubor na ketien kejong Blei. Ting layat kumtu hakini kita yo belalit no nakanika sermon on the mount kejeng hikai lani kejeng alap kejong Jisu halor ulum bar ngalalan pendai piti sautli ki benta jong kani ka sermon on the mount bar kani klemat ka benta in push ni ka benta ka pesan part 5 nakani ka gospel jong Matius kalenong kebasan kadekot kaba henyo kaba ong kumni suk kiba isen naba un isen yiki to ini apet biang sejisian
Iki kentian kumbala thoa hakan ka dekat kanang menginyop ka jingshai lyngba kane ka ktien ka jong u Blei te sa sizin pa ne klepman kane kantin ka pastang hang ne ka de suk lane blessed kumbang lapan kan ma manta man katayo kamut mat ka thau yo to breu ubamat bar bayo jeng Kyrkhu ka jong u Blei utau ubreu ubayo ka favor ka jing sngewbha ka jong u Blei bar wakamen ro hangta ringkat bar kita ka jing Kyrkhu ka jong u Blei hangta tong ne posne we pa ka kentien jong ne ka dekat I sna lane merciful bagi ong nak tien pareng tingne kentien I sna ri kentien ne ka ba nge tip ha ri kentien ka ba ngi ju punan kamru halaka sungi handrai pat bun sian ngi ju kham klet pat ban pentrai kam yaka tingne kentien I sna lane merciful la tho kumba shispa arp khandai sien haka bible ka jongi haka ba bon sien la tho haki jingrwai sam haka ba la rangi pej haki ni jingrwai sam tigin nong tho ki tho haka ta jingkemen ka jongki nama ki sham bau ne u Blei yo ba mangi ngi shakri ulong u Blei wadap naka jing sna ba map yeki khon ka jong u bat oba Kyrkhu ya kita ba shakri bat ki balai ka mon ka jong u balang ngi peng ni jeng sam no shibon ba de ki phosian la tho chapang ka ta jing sna ka jong u Blei balang ngi phai pa china ka testament ka ba thamai la tho kumba sau sien habi de ne kentien jing sngo sna lani jing sna larangi phai chaka gospel jong Lucas kalanong ka baningkong kada khot ka basan pho kada khot ka ba nyopu ar bat nyopu pra ngin si ni ki banta ki bulong ki jingruai jong ka Mary baka jingruai jong u Zekaria ibala tho shapang kata ka jing sna jong u Blei naman ta ka jing ka jongki tilarang epej igini ki jingruai hakini ki dokot ngi baka Mary kala kamen hala kamen sim man bakala yo itu khobor pakan sapun kan sakha ya khulong Jisu haka khpo jongka barkom jo yoni wei par shakri jong Blei u Zekaria ro bla tho yakani ka jingruai jong u te u Zekaria ro kani ka klepmat ula kamen nama ka lok jongka ka Elizabeth hakiti karta kibla khamya hakita kisngi joka jinglang temen ka jongki brain so ulakular baka Elizabeth ka sakha ka siyo khulong ka siyo khun painu khun jongkan ai karteng u Yohanes balarangi pe alang study ni ka jingruai jongkini ki aron ka shakri ka jong Blei ka Mary baru Zekaria ngin i hang ne ba ki kran phang ka ta jing ai jing sna ka jong Blei ha ka jing ka jongki mau Blei ulan jit ki namar ki long kita ka shakri ka jong Blei tingla ban ong hang ne ba Blei u ai ka ta jing sna ya ka Mary baru Zekaria kum ka ta favor na manta jong kiro namar ukwa ba maki kini on pendapat ya kana ka benta lyngba kane kajing ya thu lupa man pendap lyngba ka ktien ka jong u Blei palarangi pulih ki gospels bun sien ru la tho shapang gitu ki brio ki bapang ki bashitam ki bamatla ki badeko ki bala karpat yaka jing sna
bau Jisu un kta barun penkhia eki balarang ipuleh babon banta kini bapang basitom kijukot yo Jisu to isn elam yanga namar ki kwa bau Jisu un le un ag jeng penkhia namanta jongki baro lang kiram ta jungi habang kran chapang ne ka banta jongka jingi sne ngila banong ka mutru kata ka mercy ka jong Blei ka jing map ka jong Blei ya ki pop ki jonga bat ki jong phi larangi pule higini ki artli ki dakhot ya ka bangan sepule hang ni ki kran chapang kata ka jing isne ka jong Blei namanta jonga bat jong phi iwei Petros iwei like ong kumne ka jing Kyrkhu ya Blei badiu khpau Jesus Christ ubau tra jongi uba katkum ka jing isne ka bakrau jong u lapan kha arsien yengi chaka jing kemen ka baim na ka jing mi ipat u Jesus Christ na kibayap nang ta shu iwei Petros arsipo ong kumne iba menuru kimlong upat lang hare menta kilong ken upat lang Blei ya ka ba shim la isn hare menta la isn yeki tilarang ipe in arti ki dakhot hangning yu chapang unu Blei jongi uba isn yengi naman ngilong tang kita kinong pop hare ka jing isn ka jong Blei yanga baripi wala dang ngilong kita kinong pop menre Blei lyngba kata ka jing jong ka bakrau ka bamayan wala pha yo Jesus Christ ban shaya manta ki pop ka jonga pat ka jong phi perkembal ong ni kita khot menshwa ngimlong kita ki ba isn hare manta pangilong kita ki ba isn namar u Jesus Christ tinglaman ong ni rak basay mamanga ban mapi mangi baro lang khmat jong Blei ngilong kita ki bala sha isn nakata ka jing ka jong Blei tilaring ipe ka background jong ka dakhot suk ki ba isn na ba in isn yeki kade ka weipat ka banta ka belong kenja jingkren kata ka parsi ka jong u Jisu hakapor ka jong u laring ipe yang ka por ka jong Jisu kini ki Pharisee ki Sadusi kini ki rangba lingdo ti ki brio spa ki badan ba em walada kilong kumta rengkat bagi jing Kyrkhu ki jong Blei hakaji em ka jong ki handrai pat ki pej ben ki le ben ki wei pat ki baduk ki barangli ki basham shitam hakaji em ka jong ki markim shimdan kata ka khmat isn nakabanta ki wei pat tiu Jisu jukan persha bha ikabakum kini ki brio ki bashim kabu mar ki bele ben pat ki wei pat ki bakhama po jongki tilarang ipule Matthias klonang arphlai ka khar arphlai ong kumni kordet ipi wong Jisu kinong thoba ki Pharisee ki ba arsap ba pi ya ka ba shipo pat pi no ye kita ki ki ba kham khia ki jong ko hukum ya ka hok bat ka jing sn ting hang ne bo Jisu ru sngosi na manta kini ki ba hakmat kita ki brio ki badang kerdan ki badan buram handre ki mi sn ya kita ki weipat ki balong hapo jongki tileng ba kane ka dukhot ka khot yanga badipi yengi barolang Blei omar ta jing sn ka jong Blei haka jing em ka jongi ombang layo jing ka jing sn ka jong Blei ka jing em ka jongi ngin ru lem namanta ki weipat ki ba dan kam ya kata ka jing sn jongi tilarang ipule gospel jong Lukas kalanang ba shipo utuk da khat ka ba laipo hado laipunyo Jisu lakren ya kane ka parsi jong unong Samaria babha kane ka parsi lane ka to ka parable of the good Samaritan ya ka jitip ha
mau Jisu Blei tu baudon wi breu ubelayat lenti na Jerusalem bat ha Jericho te hapreng jia lenti ka jong u kilawan kita kinong tu kila shock kila bom u ula shitom bat ula thia hangta kum uban sayap ande kita kiwi pa kibial lenti nang ta iba kentup yo lengdo ubelayat ningkong badu lebi ubelayat baar kini bro arngot hadian biklai i yo ne ubreu ubala thia angta rengkat pagta kejing shitom ke jong u kimshim la isen ai u baklai bet nangta klem da yarap yo u reunu weipat ukanja Samaria di habau la i yo ta ubala thia angta ula pet shu daki khamat isen ai ula sop la span ye kata kejing James tam ke jong u ula ta ya kompnyang ula ai ya kawan baru labu halor utang merat jong u mani lampat syakta kawai ke yang besar man sumar ya u mat ndau ula daban bu yu tau bala shitom hakta yang besar une u nong Samaria babha ula seina ya kapisah tingka jong u ula pulut hangta namenta jong u ne balapang baru bala shitom baru la ong ri do tra jong yang besar baun sawan biang balada dang don kam shu shu manang kham siu shu shu ya kata jenglut hangta ukular ban siu namar ukwa ban yarap yone bopang baru basitam tiu Jisu lakren ya kanega parsi namar ukwa bagi wairu kinlong kita kibadap kajisna kajim kajongki tilang ipeng dekat ke balai punyau ke pakado jangan ke bentak ong teula ong utau balai isnai ken yu Jisu namar kata ula ong o kelaj tole mameru komju tilang parsi Jisu kwa babaro hi kindan kata mansiam jong ka jingisngo snai mas kawai pakas ka parsi ka pakado jangan ke bentak dan sene kawai pak parsi syapang syakri baman adangi pule ya gospel je Matias kanong kaba khatpra kada khat kaba arpulai hadu lai pusan layathu hangne basisian ladon utau wai usiem padula pelong ya kata ka jingken ya jingdon jingem jinglut ke jong u baula khat yakini baro hak hima ka jong u bakide ban a jingken yu bakane parsi hangne kala yathu balawan lam ya wai ubreu barang hapsiu ya usiem sakumba shipau hajar tingka namar bau ni ubreu omla ban siu uni ubreu ula karpat ya usiem baon map no yu relarangi pe ka jing shisha usiem ulalong ubakloi pan pensitom yu ya ki khon ki kti jing don jing am jong u baro ek bamut ek bau lamut ban sadino reling bang jing karpat jong nu breu usiem ulama no yo ne bara syaram bat u chipho hajar tingka paring ibo ni ju breu ondau lami nak ni yeng siem ondau la lek phai pat chela ka jong yeng ka sam ka jong u ulai kendu ya wai pat para syakri ubalas syaram hu tang shispa suka reuni ubreu pan shim lama yone porlok jong u para syakri jong u hakajaka ba mu unmap umbola yo ka jingma ba hak ba meningkong nang usiem ade penban umbola thok bible hangni ulabat yu na rendang padu lakwa pan pensitam bat ban set bendino yu ngi hakane ka jingja bahdin katukan ne por uni usiem ulayo sngo ya kata jingle jong ne ya ba mu udang sudap map bat la penlang hangne bau usiem on sngo si shikadai namar shimla poi perkhat shimla expect bau ta ya ba mu ulama
map yakiwe Henry kalalang penban da Hong Kong umshila map yu ta perlok ba paramarjan jong uba hajan marka bukut jongane ka Farsi ngiui ba ta usiem ula phakyam no yone ubriu bat kumta ula set bendi bat ula penchitomi namar kita kejingle jong ting iling bakane Farsi ba Blei khod yang abadi phi manisne iwe ngine shakri paralok bat parabangai kembau Blei ula map yang abadi phi ukwa ba mangir ngin map ikiwe hi dak ka jo ka jing isne ka jong Blei ya ba mu hi ula isne yengi adangi pechne ka perthai ka jongi ladangi Blei khmat ka jongi ngini idan shibon ki brio ba mar ka jingile ki jingpang ki jingsitam idan ki bedok idan ki bekerdo ki bon ki brio syaram bat ngiru kumjo de Blei kwa ingi mangin map yaki namaru Blei udawa ya ta jingsen na ka jingem ka jongi tos ka pat ka bentak ka khaddo mangan pulih na kani ka gospel je Matthias kalenong ba khandai ka khat ka khalai ong kumni ya ka jingisen ngamon te ya ka jingknya ya ka jingisen ngamon te ya ka jingknya te kata ka de ka bau Blei ukwa baru demand nanga banapi komalong kani ka dekot mar ka bau Blei ulai isen yang ngabade pi khaba meningkong ukwa yang ngabade bad pi mangilong kumju hi ngin isen yaki iwaipat komalong kani ka dekot maka jingisen ka Samla ban ya ka jingknya ngilaban ong ba mercy is better than offering doble nirap Kyrkhu yang abadi pi lyngba kan ka dekot kumbaka ong sok kita kiba isen naba on isen yaki uble nirap yang abadi piru kumjo mangin mar ka jingisen mat kumjo ngin isen ru ikiwai baru ngin mar ru kita ka Kyrkhu pat anda ngile kumta tungni pashu Blei haka jingduai kokpa jingi bhap neng sachi sen par ngi aingo ime yani khatin ka jong me Kyrkhu yangi baro ka bli so ni khuban khatin ka jong me ka ba khot yangi mangin dei bandan ka jing ka mensim jok jisen iwe pat ka ba ka pasang mala isen ngi pat habang le openg isen ka jong me ko ba yangi ru ngi isen pat ikiwe ini rap in kini jong kiti ka jongi nam ta kibai ka dan kam ka jing isen ka jong me Kyrkhu yangi baro lang manange yalam ru ingi menang lam syakri pada me hakipor baro lang Kyrkhu ini kibanta baro khai bangla pandab ling makan kapor hi mangipan ni kini baro kerteng ka patiang tam ka badan bartam ka janop ni mjingi Jesus Christ amen.